Ka Joint Action Committee jong ka North Eastern Hill University. Mentaka sengi ka khalai trik unai wing arjar fulai kelas tang ya ka jing yakhi. Taka ba sengi trekam klembu po lani ka indefinite strike. Man persya ya ka jing le jong Vice Chancellor jong University u Professor PS Shukla. Habyakan ba chairman jong committee u Professor Lakhan Kama ulong ba ka jing sang man sim ya ka ni ka rai ka jing yakhi mentaka sengi ka de hadien ba Vice Chancellor Syam na simkhia ka bidei ba ka ni ka kambat ulo syong tang hakila pasai khubor banyak keren. Hana yara depat uklam don naslong duk akan dai tarik matau benai. Khia jo Vice Chancellor kala bu jing shibun ya ka ni ka school ba pelong ru ikini kai kisam na puli ba kinu play ban pelong de kejing yakhi. Koi pat kejing dawa ka baga JC kala bu Ahmad jong Vice Chancellor kalong mar welcome no ya we ubal jala ubal chuthung Klam dan ki kendon ki babiang kat kom ke jing penyet kam jong UGC ba kom juru jong university. Susu u Professor Lakhan ula angru ba ke jing dawa jong JC ka long ba Vice Chancellor de man pendap ye ki kam ka pot ka babiang kam tam ka jing dawa ba khmat bar wen kam no sisan ni bar jalla hane hadu menta simna le ru Ami pokok khubong ila pan benaru ba ngi sedang ya ka indefinite strike menta ka singi ka khalai tarik jong 9 November. Kani ka rai ki sim namang ila i ba uni visi sim khia utho lai puja ya pokot khubor hanrai uang ban keren tang bayaladi don sene nado khandai tarik hado lese khasan tarik usim syuti ule che ingim tem hanrai uang bang ngi kwa ban keren ngi de bane keren tengi ka jing kia khi jongi menta kasi ka indefinite strike al along ba ngila poisa ka jing namar ka ngila ai ki jing tho ngila le ki general assembly ngila le ki press conference hanrai unu breu imat sutho baga kamram jong visi ude bendon hangni de ben solve ki problem jongi bendon hangni hanrei sim khya ya ka kam suja klab ekum ne hanrei ngi smok comment ba ka ne ka indefinite strike jongi kalong successful amataski namar la jen bar khoi mde jen bar khoi 100% kam don basim class kin hikai ki la ya don la corporate babat ngi mdon ki khna ki ba persya ki test ki berbu mata ka sniru ki la ayara no khamsadin nama ki suthu ba ki no hikai ki nomsim class ki student ru ki suthu ka jing ki khemya ki adon po class nama ki suthu ba nomdon ka class ten baru ka ki classroom thli ni la ayat keleng ni classroom jong ni ki social science ni la po school of technology ni la ya po law department ni la wan po cluster of classroom jong ka science ni la rung po ka social science building ni la rung ki science building ni la baru ka ki classroom ki thli sudah namar ki suthu ka jing bala warra ka jak ka ni ka jing yakhi ka don ka nongrim nambar ka de ka namenta ka jing bha jong university ni sngo comment shi ka de ba ki simkhya ya ka ni ki corporate umdon bo prasha ka long ban 100% successful ka ne ka sngi ban ningkong hanrei kumbangi la de ya kran pra mangi hapo jang yong ni review man ka sngi tamut kat kumata ka sngi la suthu ka long kumni la shai kan betang biang te la shai podeng sa review yang namar on day to day basis ni ya ele ban review ban suthu ba ni de ban poi sa ka thong jong ka jing thmu jongi namar nimti UVC lanu unwan ka shong hei mata namar manta ka sa tang ka kamram jong i lada ibriu imsim khya ya ka kam hanrei ka jing do nongi su ho ka don hi ka jing thut jongi khna khindian hanrei ka jing thut sipor le se kan wala jing montoi hakap hagi por banwan hapo kan hu ban bia pan bet igini ki kurum karna banor pon hu nget skemba ngin ya sha kino hikai ru kini asya ki student ru kini asya ba ki non teaching staff kumjo apo ki nga shobangan klet le se kini ki non teaching staff ru kilaya don be hang te apo administrative block don ba wan tre le tang itu ki casual ki ba umde ki me hap so apo kan ni hunsa kita te ki ya tare mula mula handai kini ki hot jong kan ni hunsa 100% but library but every par kha kila asim banta kham don ba tre kam ta ka si kat kum ka jing kap kat kum ka jing Paul jongi ban long ka indefinite strike mta kasi ngit skemba al esela shairo kan long 100% successful kunga jisai la ekra shikranya ka ju tambang ngatrangan ban bet tangkawai ba uniu visi sim khya ya ka kam jong hukum vice chancellor jong kan nihu ngatra la dare no vice chancellor i kat kini ka jing ya khi angne kan sakta ya ka pule puthi ngatrai la dare usim suti ru lawan phai wood ban keren bat ngi ban ya pan be ban ngi hanre usu he tangga keren ha pokot khobor uang ngi don kamar keren ne ubri don sene la don bri sene ngin keren bat no ngim la balik keren ya ketika building ban hang tai nama habdon UVC pen pau ba kum bangila se ngin bor ba uni UVC khain khya ya kene kam VC usu wan hang ni matang masu enjoy ke facility jong kan ni hu hanre umut masu le time pass be ne un le krum karam lai phujat wara ki bri na bar kham don an kham don kanun tamut ka wara pen pau bet ba uni ubri le se umlong fit ban shang ha ketika shuki tang ba
uele ban pen ben hanre ni dang ya be sakmat ka jing ki jong ngi scam ba let's say ulada one pai ni la ban pen be gini krum kan ram tang ba ka kondon mangila bo kumju hi ba yo tu technical officer udah ban weng namar la thung yu klam don an klam don kanun la pen khain lut ki an jong ka UGC la pen khain lut ki an jong kan ni ho ngi scam ba la da one pai let's say un weng sang tu se la weng tu let's say ngin yat ka jing kran sak sakmat ki nama ka charter of dimas jong ka ki bajrong ni so thu wa let's say hakasis ni unum la an pen da anai ni kwa ka jing kula na ling jong ba haki por badang don udah ban I think penting ni kumbangi ka time bound solution mo udah ban I ngi ka solution ba hapok kat tu kat ni por ngan pendap way our life sausan kat badon kijing dawa jongi hare mentau buri umdon sene tele singim tip perkhat kumno le singin up hadon dawan pai hare kijing ki jongi kenya besuma kan ngi review man kasni te nganum la than ban batai nama lasai ngi ngi shong beng gajak bani review ke egla jam ta kasni ban ngin kumno kan ja yo lasai hare ngim pat rai e kumno ngi sakman nama kan ke indefinite tamot ngim kumbang ka kum kajak ini shong perkhat lasai ka future course of action jongi kan long kumno hare ya mentahi kadang beteng baya kan ka indefinite strike ni bau bisi hatu ka bilong ready ben go to the extreme ma pai mo kata ngam num ko ban batai than namar ngi don kamban perkhat kum kajak no ngi suthu ka jing e jongi khana kumuno hikai ngi suthu ba ngimla an pendu than ni kan jing pule puthi jongi khana kan khamtam menta bala azian exam don kita se hanre ya kata pada ngin saya perkhat hi apo kajak kumno ngile ba ngin yo ya ka jing dawa jongi ban nginum kata thane ka pule puthi tamun ngi hap strike a balance mo kumbong have between our demand and the future of our kids. So I think we'll make sure that there is a balance between the two. We'll make sure that we don't allow sufferings of students to continue for a long period of time. At the same time, ngilong resilient, ngilong resolute, baka demand jongi UVC udeman pendep haki por babiang kamtam ka demand bangila abo ka ba hakmat do ba diban weng yu tau technical officer bala thung klem don ain klem don kanon. mo ka jing kren Kita ka syong namar haduk menta ukran makana lai puja pokot koboru upadon ka sithi ba pha sangi mdon ka formal invitation bania kran tingim tip udon jingbu jupur khat yu haka jabeng jo ngim tip kayat kumno tarang ilayo ka sithi ngine syong weng ga jang ngine perkhat ngine kran halor ka mat kumno ngine sakmat bangin yo ya ka jing jabru ajo ko por ngin wara ka jing syong suk syong sanya pok kan nihu ban pen yo pen bet ini krom kram bala don ne labun bon bonat menta rekan ya kata angin ya perkhat di namangi kasyong ladang iyo ka sithi nei ka formal invitation letter bangin ya ukhot yang iban keren ngatrai ka jak kan ya rai hak to kapor kumnu ban le ya kan ka kam hanre ngi suthu ka jing dawa jungi dangi lese dangi kundu ye iru ka ba hak madot pideban beng lese boro sikatangi ong be ye ni menta hak ma jungi ong beng saune ngilaban ong ta te ka syong hangi menta lada ungiyo ka sithi ngi perkhat kumno tama ka jing dawa jungi kene be kumju hak le do kan don bel le lada ukwa ba un khot kren ngi kwa ba un yo mar persya bane kren ini kren be ba weng sayune long kiwi gi kam ngila ban kren laban pen be da kapor ke bahadin hanre ban weng yong ni u briba phila thungkam kram don an kan don kanun laban khen lut ki anjong ka UGC ka model recruitment rule bat ka nihu rules na thal don kam ban ekran lada don kam ngin lej ngin ong mat khmat di ya kata ngim salia ya kata namar kata de ka rai bangila sim na le jak hanre ka e ka kom kren jongi pade ka shong ka dangila yo ka siti ngin ya shong perkhat bang mat ka jak kumno ngin ya sakmat ya kan ka jing ya kren badu bisi halo kini kimat bangila bo akmat thank you sir.